Kawai na kisnong kabala rimtam haka umsning constituency kasnong lum ka kaba kani kasnong kalakot sa kasispa san posnam Henry lo ipat bakani kasnong kadang sadin bha haki babun haka liang ka roy kapar bat naki kampen roy ka badon kam hakmat kadai ka surong ka badon ni ka jingjalan kumba 100 kilometer tam na kasnong marngar. Nakaliang kaseng hinyo trap youth council nong po circle haka jingilam uba Tony Shilla kumu general secretary uba mission tron kumu vice president lembat kidikot jong kaseng kinong ilam snong jong kasnong lum ka menta kasingi ka arp sau tarik unailar hajar arpoar kilalek banjurep ikate ka surong kabalajot rathai menta lada kibun bun snem. Kumba santli kisnong ki bajuya juyang nakatay ka surong kata kasnong rindhi lum ka umsaw nong di ka solay bad ka mautlan kaba kitay ki santli kisnong kilamat ka jing ka bakraw haki babun kiliang mental ada ki bun snem lani la banong lada ka shispa san posnem nakadaw ka jing bombiang ka surong. Habakran shkilat pathai khubor urang ba snong jong kalum ka uba ar lingdo ulay thu ubay kane ka surok la shuyo tang banti la nephei kabalayo lengba naga scheme BRGF jong snam hajar khan riu hajar khat nyu hakapor ka jinglong MLA u Dr Celestin Lingdo bat house nam hajar arpho hakapor bawan ka presbytery la shuyo ban maramot kat ban biang ulay thu ru ba nakaliang ki santili kisnong kila jupen sngo pensngap shu MLA uba menta jong ko umsning constituency uba Jason S Maulong halor ka jinge ka bakia kendu nakadaw ka jingbom biang ka surong bat kerpat ru ya bo unsim khia ban snapen bhano mardor Henry hadu menta kampat don kanu kata kashin ban pen bhai ketika surong Henry nakaliang MLA ula syukular ba on snapen bhano ketika surok haswa ke election hajar arpolai bar shushu nakaliang tuirong ba snong ulo ongru balada omla ban snapen bhai kenika surong katkum bala kular kinam tre ban thep vote lani ban boycott naga jing thep vote haka election hajar arpolai. Kumju nakaliang kinong yalam ka HYC nong po circle kiladawajur naga sorkar kumju na MLA baude ban shimkhia ban snapen bhano mardor ikate ka surong bar ka sengkan yaidon rengkat lang bat kite ki santli kisnong hakano kanu ka benta banwanra ka roy ka par hakisnong kitaw khamtam habai dei bat kani ka surong naka seng HN HYC ya ka jing shimkhia ka jung phi wan banon yurep ya kani ka surok kani ka shnong ka jungi kini kelong kawin kisnong kabla rim tam apo kamsning konsensi adap hadu cispa san posnem te kesurok kelong kumne te ngilong ki basadin habarok kiliang namar kesurok kamlong kaba biang na kabanta bankit ki marbam ki tiar ki bangi lek man di sekinong po mat kunta terter te nakaliang jungi kum kisnong ni kentu sya ka office PUD bat MLA banya ban kloilem nak benta kani surok kajungi namar daslap kalong ka ba yangi ban kiu sen sesnong nya ban subu gi kali hang te po snong sang di te ngakan turu ya ki sang bhalang ban ya trelem ban ngi snong nang ban wanra ya ka jing job nak benta snong kajungi kani surok ngi layo naka scheme BRGF house nem arjar kan riu kan new agapor ba long MLA ba Dr Celestin Lingdo te hadin kata lapo press trio snem arjar arpo ila kerpat di MLA baru ba Jason sakui molong ila la ban repair melum mala bangio ban khamba khendiat na benta kini surok snong kejungi hadin mula repair kini surok mina kaliang san snong ka rendi lum ka musanudhi bat ka solait ngila persyang ban lingmi office ke jungu bar ulah kular ban penyo haswa ke election te nakaliang gi kot kisla ngila la ban pendap nakaliang ke office te ke syong MLA ba ban stat ya kini ka kam ngi nakaliang ki kini kisan sinong ngila persyang ban keren lada ngimyo kani ke surok apo ng election ngilamut ban sange wat ban tebut ya ka election arjar arpulai kaliang jingi ka new tribute council ka HYC nong po circle dahdin bengilayo ya ka jing ujor khamtam lagi paiba nong song snong jong kine ki than ki bagan thop ya santli kisnong halor ka jing julor ka jing jot rathai jong kan ka surok te menta ka step ngilayo ban wan sakhi na kaliang ka seng rengkat batu rangba snong ban borom jong ka snong lum ka
te kumbangi hi kumbangi wan yu kejat hakane ka por ka bamenta ngilap dala ki jong ki khmat ngi sakhi ba ka surok kalong sisa ka bala jot rathai hadu kata kani ka surok ka basdang nadu nang tai na po haban keu ka surok kalong ka keu te henrei ka thliu ka sar bat kumta ter bat lada kani ka surok kalong hakane ka rokom ki paiba nong song jong kani ka than kin mat ya ka jing ka bakrau khamtam lada don ki bapang ki basitom lada don ki ba jia kumne kumtai ka mut ki hab ban mat ya ka jing jinjar na marbali ba kimla man penkiu ya kali juki nang tai na po shadu shala snong gi hab ino kali siteng lenti te kane kan kata sibun ya ka songsuk songsaing kan kata sibun ya upai ba bobun balang namar kumbangi tip hi ba kane ka surok ladangi nadu namar ngar hadu dangi pois nong kane jaka kadon kumba 100 kilometer ye te lada 100 kilometer lada ka surok ngin yat kumne kan long sisa ka jinjar ya upai ba mat kalong ru kai ka ba ngi kum na kaliang ka seng ngi dap da ka jing sosi ha ka ba shispa san posnem ka snong lum ka kala dap henrei kempat yo ya ka surok ka babha hadu kini kisngi nakapor syakapor na waisnem ngiyo ikinong mikmat ba per hoi lese kila tre malumala henrei hadu menta kempat la ban yo ya ka surok babha namar ngitip hi ba ka surok kali ubut lum jong kayo ka kot ude ubut lum uba banyarap ya ki paiba nong snong habadon kam khamtam lingi haginong kendong kidon kinong rap ki bapen kit ya ki mar ki mata jong ki sok ki pai jong ki selayo lahat te henrei lada ka surok kalong hakane ka rukom kanlong sisa ka ba kta ya ka snong kathau te nakaliang jong ka seng ngisngo ban kentu khamtam ya ki nong mikmat jong kane kathan jong ka umsning konsumsi ba phin ya sim mardor ba phin ya le ka badon kam kanang ba upai ba unamat jing kumbangi tip kumbang laong mane ba kane ka snong alum ka kala de ka snong ka bala rim ha hapo kane ka umsning konsumsi ka bala don palat ka sispa san posnem te henrei habangi peipat ya kane ka surok i kumba kane ka snong kadang don tang kumba arlai snem mat kalong ru ka ige ka basmu phala la ban ong ba balai umla ban sna lane balai umla ban panyo ya surok babha balai la ban sna ya ka passenger seat mentah henrei balai pat umla ban snano ya kane ka surok kumta ngi don kam chua ya ka surok ngi sadon kam ya kita ki ike barokhoi te kumta nakaliang ka seng ngi ai ya ka kti kamon ka kti kadiang syakine ki santli ki snong balada ki don kam hakano kono ko por ngi lalong ki ba ready ngin mi sakmat bat kumba urang ba snong jokolum ka uang balada kane ka surok kamla ban urlong hapo kane haswa ka election kila ban boycott ya election ngi ngin rengkat bat pi ki kirang ba snong jong kini ki santli ki snong ngi ru nakaliang ngi jongi ngin wan ban mi sakmat ban don rengkat bat ki la kalong hakano kono ko por te shwa bangin penkut ngi so ban nakaliang jongi ka seng ngi sngo ban kentu ya ki tanat badai pej bat khamtam ya ki ya unong mikmat jong kane ka than jong kane ka umsning konsi ba unsim khia ka bidai bat kane khanang bo paj ba unum selang lane unum mat yake jing na kane ka surok